Khlem da pynslem ha kane ka por, nga sngewbha ban ai khublei ïa i President jong ka Sport and Cultural Club jong ka Umsohlait jong ngi, i Bah Lawrence Lyngdoh, i ba la ai ïa nga ba mar shi kyntien ar kyntien ha kane ka por ban ai jingkren. Khublei shibun. Nangta nga ai ka jingkhublei ruh ha kane ka por ïa i Chief Guest ba don burom jong ngi, i SA, i ba dei ba ngi ïa ithuh ithaw bha ba la trei shane ba peit ïa ka kam kaba ïadei bad ka PHE. I ba ngi khot i Bah Rit ma, Bah Rit Edward Lamo, i ba don ryngkat lang bad ngi bad ruh i ba la ai mynsiem ïa ngi ha kaban pynlong ïa kane ka tournament ka inter dong ka jong ngi. Khublei shibun ïa i sir i ba la pynlait ïa por ba kordor bad ruh ïa ka jingsbun mynsiem ka jong phi ban ai ïa ka jingkyrshan ïa u synñiang na ka bynta kane ka tournament. Bad ruh nga sngewbha ban ai khublei ïa i Secretary jong ka Sport Club, i Babu Lucas Sujai, i ba don ryngkat lang bad ngi, i ba peit ba khmih ha kaba ïadei bad ka kam club ba la don naduh ki por ba mynshuwa haduh kane ka khyllipmat, khyllipmat ba mynta. Khublei shibun ïa i Secretary shnong ba don ryngkat lang bad ngi ba la ïalehkai ruh ha ki ma kane ka inter dong, ba la shim bynta shitrhem kaba la poi shaduh ka final kaba ïakhun bad ka dong kaba nga sah ma nga hi. Khublei shibun ïa i Secretary shnong. Nangta khublei shibun ïa ki rangbah dong kiba la shim bynta ba phah ïa ki player ki jong phi na man la ki dong. Ma ki 11 tylli ki dong kiba la shim bynta shitrhem ha kaba ïadei bad kane ka inter dong. Ai ka jingkhublei ruh ïa ki executive member kiba don ryngkat lang bad ngi kiba la ai jingmut lang ha kaba ïadei bad kane ka tournament, khamtam ruh ba don ryngkat lang hangne kum i Bah Probinus, i ba don ryngkat lang bad ngi ha kane ka por. Te na ka liang ka jong nga ban ym pynslem, sa shisien nga sngew ban ai khublei kyrpang kyrpang ïa phi ki team kiba poi shaduh ka final, kata ka team jong ka dong Sohbah pyrshah ïa ka dong Dengrai bad ka dong Umbang. Nangta ruh hangne ka dong Center, ma ki kynthei na ka liang ka dong Center bad ka dong Sohbah, kiba ïa kom, ma kiba combine lang bad ka dong Dengrai. Te ha kane ka por nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa phi kiba la poi sha ka final, kaba ma phi phi la ïatrei shitom ma naduh ka met bad ka mynsiem ba phi la lah ban poi sha kane ka thong. Ha ka jingïalehkai don ka jingjop bad don ka jingrem. Hynrei kiba jop kim dei ban sngew khlaiñ, kim dei ban sngew khlaiñ, hynrei ka dei kaba ma phi phin dang leh bha shuh shuh ha ki snem ki ban dang wan, haba ka Sport Club ka buh ïa kum kane ka tournament ban da ma ban da pyrshang ban leh shitom ban kilan met bha na ka bynta ba phin long kiba la khreh. Kumjuh shynrang bad kynthei bad kito kiwei pat ki dong ruh kiba khlem shym la poi sha kane ka final, kiba don ha ka semi, nangta ruh kito kiba ïoh ïa ka third place, ïa ka fourth place. Ngi sngew ban ai khublei ïa phi bad ïa baroh hi kiba la shim bynta. Ka jingjop jong kane ka, ma jong kane ka tournament inter dong jong ka Umsohlait jong ngi, ka dei ka jingïashim bynta shitrhem jong phi ki player shynrang bad kynthei. Te sa shisien na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga sngew ban ma ban ai ka jingkhublei ïaroh ïa phi kiba la shim bynta shitrhem bad ai ba U Blei Trai Kynrad u dang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ba phin ïoh ha ka met kaba koit ba khiah. Kane ka jingïalehkai ka dei ma ban wanrah ïa ka jingïeit hapdeng jong ngi kum ki nongshong shnong, ka jingïatylli ma bad ruh ka jingïasngewtynnat jong ngi ha kaba ma ngi ngi shim bynta shitrhem na ka bynta ma na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa lade ha ka liang ka met bad ruh pynkhlaiñ ïa ka jingïatylli ha ka jingïaieit kum shipara hapoh ka shnong ka thaw. Te sa shisien na ka liang ka jong nga nga sngew ma ban pynpaw hangne ba ïa kiba jop ruh dang leh bha shuh shuh, nangta kito kiba rem ruh wat nym duh jingkyrmen kum ong president, dang leh bha ha ki snem ki ban dang wan, yn sa buh biang ki tournament na ka bynta ba na ka liang ka jong phi phi lah ban leh bha bad ruh khamtam kito kiba don ïa ka sap. Nga sngew ban kyntu kynpham mynne haba ngi peit nangne ryngkat bad president, secretary bad i Sir Lamo, haba ngi peit ngi i don kiba don ïa kata ka sap kiba dang ha ka rta kaba dang biang bha. Te kito kiba don ïa ka sap ka jong phi, kane ka dei kata ka ma ka platform na ka bynta jong phi ba phin pyni ïa ka sap ka phong kaba phi don bad ïa kata ka sap ka phong ka talent kaba phi don ha ka rta kaba dang biang, dang pynjanai shuh shuh bad ruh dang ma dang kiew shaphrang ba phin long kita ki khlur phyrnai jong kane ka shnong ka jong ngi bad ruh jong ka dong ka thaiñ, ïoh lehse jong ka district bad jong ka state lane ka national level kumba long u ma kumba long u G Johnson uba dei uwei na ki player jong ka ri Khasi jong ngi uba la paw bha. Ngeit skhem ba kine kiba dang khie dang san lyngba ka jingpyntip lynti jong ki nongïalam bad ki nongpeit jong ka club bad ruh kine ki player kiba la kham senior phi dang lah ban lehkai bha bad ruh ban dang pynjanai ïa ka sap kaba phi don. Kumjuh shynrang bad kynthei, kaei ka sap kaba phi don, pynkyrpang ïa ka, pynjanai ïa ka ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi, ka burom ruh na ka bynta ka shnong jong ngi bad ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Te sa shisien ruh nga sngew ban ai khublei ha kine, ha kane ka por ïa ki longkmie ki longkpa kiba don ryngkat lang bad ngi, kiba synran lang ïa ngi ha ka Kumba ha kine shen lynter jong ka Inter Dong, khublei shibun ïa ka jingïadon lang ka jong phi, ka jingsynran lang ka jong phi, ka ai mynsiem ïa kine ki nongïalehkai. Tang dei kine ki ktien, sa shisien khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngi ai khublei na ka bynta jong i rangbah shnong iba la ai ïa ngi kito ka jingsneng ka jingkhraw bad kumjuh ruh ka jingkitbok kitrwiang bad ka jingkyntu na ka bynta ka jong ngi ki member jong ka club, kumjuh ruh na ka bynta jong ka player hi baroh kawei. Te khublei shibun rangbah shnong na ka bynta kito ki ktien ksiar ktien rupa ka jong phi. Bad kumjuh ruh khublei shibun na ka bynta ka por kaba kordor kaba phi la don ryngkat bad ngi mynta ka janmiet baroh shi janmiet. Te ha kane ka por, nga khot shisyndon ïa i chief guest jong ngi, iba dei i Sir Lamo, ba in ai jingkren hapdeng ka jong ngi. Te to, nyngkong nyngshah beh nga ai ka burom kaba khraw sha U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa ngi ka met kaba koit ba khiah, ba la ri u sumar ïa ngi mynta baroh shi sngi naduh mynne haduh khyllipmat kaba mynta. Kumjuh ruh ngam lah ban pynpaw jingsngewnguh ïa i Bah Lawrence ba dei i President, Bah Lucas, Secretary, bad i rangbah shnong ba la don lang bad ngi, then i Secretary, ki rangbah dong baroh, khlem da kajia kyrteng ïano ïano ruh. Kane ka dei kaei kaei kaba ka jingkhot jong phi ïa nga sha kane mynta ka sngi ka dei beit kaba nga kwah ban ong ka dei tang ka jingïeit ka jong phi kaba phi sngew ïa nga ba nga don lang bad phi, nga dei hi jong phi, bad kumjuh ruh ngin nang ïatrei nangne shakhmat, ngin nang ïatrei ryngkat ryngkat ha kino kino ki kam. Ngim ong tang ha kane kaba ïadei bad ka tournament, hynrei ha kiwei pat ki kam kiba nang ïaid ha kine ki sngi kiban wan ruh kumjuh. Te bun ki jingsneng i rangbah shnong i la dep ong ba kine ki jingleh ïa kane ka tournament ka dei tang kaban ai lad ai lynti ïa phi kumno ba phin kiew shaphrang. Haba phi don ka sap, pyni ïa ka sap jong phi, ym dei ba phin lehraiñ, hynrei phi dei ban pyni. Nga i dei khyllung barit kine ki mane ïa ki mo. Nga haba ba ai khublei hap ban dem na ma Blei. Kato ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ba wat lada phi lyngkot phi rit makna ruh, hynrei phi don pat ka mynsiem ban ïaleh. Kane ka dei kaei kaei kaba pyni ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat. Mo, bad kumjuh ruh nga kwah ban ong na ka liang ka club ngi dang ïakren, lehse ha kine ki sngi ne ki bnai kiban wan ngin sa dang lah ban leh kham bha, ki trophy kin dang kham heh. Mo, ki cash prize lane ka pisa kan pynheh, lehse ngi lah ban organize da ka tournament na bynta kiwei pat ki shnong hapoh kane ka area ka jong phi hi, khnang ban kyntiew lang, ym dei tang ïa phi hynrei ïa kiwei pat ki shnong ruh kin ïoh bynta ban ïashim bynta lang ha kum kine ki tournament kiba ka club ka organize. Mo, mynta sngi bad nga ngeit skhem ba kine kita kiba ngi plan kan long kaba jop. Ngi kyrmen skhem ba man ka por hi nga ju ong ïa phi ba nga sah nga shong hangne ka shnong, hynrei kata ka dei beit ka jingïeit, ka jingsngewtynnat ba nga ruh lyngba ka jingpyni ka jong phi nga don ka mynsiem beit ban ïarap, ban don ryngkat ha ka club ne ha ka shnong, ha kano kano ka bynta kaba ka shnong hi ngi sngewdonkam ban leh ïa kaei kaei kaba bha na bynta ka shnong. Te khlem da pynslem shuh, namar ka por ka la slem, nga don khyndiat ïa ki jingai sngewbha. To i trophy kine phi la ïohi, la don. Te nga khot ïa i president ka club, nga ai jingai sngewbha ïa phi. Te kumjuh ruh kane ka pisa kaba dei 1000 tyngka na ka liang jong i Kong Marbina, iba sah hapoh Umsohlai hi, i la phah ïa nga, phah ktien, i ong pynai lem 1000 tyngka na ka bynta Kong Marbina ruh, sngewbha ban ïa thap kti lang. Mo. Te shuwa ba ngan shong, nga ong sa shisien pat, don bok phi nang ïa kiew shaphrang ha ki kam ki jam baroh, bad ngi ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad ngi, un dang ri dang sumar ïa ngi, un ai ngi ka met kaba koit ba khiah, ngin lah ban trei kham bha ha kiwei pat ki kam, lane ha kino kino ki por ba ngin donkam, khnang ba kane kan pyni ka nuksa ïa kiwei ba ngi donkam ban don ka jingïatreilang, ngi donkam ban don ka jingïaieit, khlem da don ka jingkynthoh ïano ïano ruh, hynrei kan don beit tang kawei, kata ka dei ka jingïatylli. Bad kine baroh khoit ki pyni ba ka club kaba phi pynlong mynta mo, ka tournament ka pyni ba lada phi don makna ki dong kiba pher bapher, hynrei phi pyni pat phi dei hi ka shnong Umsohlait kaba don beit tang kawei ka jingïatylli. Tang ine ki ktien, khublei shibun. Ngi ai ka jingkhublei na ka bynta i Sir Lamo i jong ngi ba la kloi ban don bad ngi, kumjuh ruh la noh synñiang shibun shisha, i la noh synñiang khamtam na bynta ka club ka jong ngi, kumba phi i kita ki jar, kita ki lama, kine ki lama jong ki linesman, kumjuh ruh ki jersey jong ki referee, baroh ruh kine ki dei hi kiba la noh synñiang da ma i ha kitu ki por ki sngi kiba la leit. Te khublei shibun sa na bynta ka jingkloi ka jong phi ban ïasnoh ka kti kamon ka kti kadiang na bynta ka club ka jong ngi, bad ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingdon ka jong phi ngi ïoh mynsiem bad ngi dang kyrmen skhem ba ngi dang lah ban nang kiew shakhmat shaphrang ban ïarap ban kyntiew na ka bynta ki khun samla ki jong ngi ha kane ka shnong ka jong ngi lyngba ka jingdon jong kane ka Umsohlait Sport and Cultural Club. Te na ka bynta kane ka jingsbun kaba i ju pyni na ka por sha ka por, ngin ai ka jingthap kti sa shisien na ka bynta ka jong ngi. Bad kumjuh ruh mynta shisyndon ngin leit noh sha ki prize distribution lane ka jingsam ïa ki prize ki jong ngi. Bad mynta kumne hi ngi sdang ban sam na ka bynta ki individual prize ha kaba ngi la buh na ka bynta jong ki shynrang. Ha kata ngi don ïa ka top scorer, nangta ki best player, bad kumjuh ruh best goalkeeper. Te mynta kumne hi shisyndon ngin khot ïa i secretary jong ka sport club ka jong ngi ba in pynsam na ka bynta kane ki individual prize kiba ngi don ban ai na ka bynta ki player shynrang ki jong ngi. Te ha kane ka por shisyndon nga khot na ka bynta ka best goalkeeper ha kaba la ïoh na ka dong Sohbah, kata ka dei i Aiborlang Turbah. Sngewbha ba in wan ban shakhmat. I Aibor Turbah i la lehkai bha shisha ha kaba naduh ka semi final ngi ïohi dei namar ka jinglah jong i ban ïa kyrda ïa ka gol ba ïakynduh pyrshah ba khlieh wang. I ka dong Sohbah ka sa lah ban poi sha ka final halor ka jingpyrshang jong ka khlieh wang ban thep ïa ka gol bunsien, hynrei dei ka jingïada bad ka jingkyrda na ka liang ka jong i ba sa poi sha ka final na kane ka dong Sohbah. Te ngi ai ka jingkhublei bad ka jingthap kti na ka bynta ka jong i. Te ha kane ka por ngi khot ruh na ka bynta best player bad ïa kane ka kyrdan kum u best player jong kane ka tournament team dong ka jong ngi mynta u snem la ïoh da i Bah Cleophas Lynshing iba dei na ka dong Dingrai Combine Umbang. Sngewbha ba in wan shakhmat na ka bynta ba phin shim ïa kane ka prize ka jong phi. Te ngi ai ka jingthap kti na ka bynta best player ba i dei ruh u samla iba dang sdang ban kiew dang san ban ngi kitbok kitrwiang bad ngi kyntu ba phin nang trei shitom ba khnang ba phin nang wanrah shuh shuh ïa ka burom na ka bynta ka shnong bad ka ruh na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te khublei shibun ïa i samla Cleophas Lynshing bad ha kane ka por ngi khot syndon ïa u top scorer bad ha ïa kane la ïoh ban khur ïa kane ka khusnam da i Bah Ïohbor Khymdeit ha kaba la ïoh ban thep ar tylli ki gol ha kane ka tournament dong ka jong ngi. Lai tylli ki gol ïoh ban thep bad ka gol kaba mynhynne. Ngi ai ka jingthap kti na ka bynta jong i ba ngi kitbok kitrwiang ruh ïa i ba i dang lehkai kham bha shuh shuh. Bad ha kane ka por shisyndon ngi khot ïa ngin sam ïa ki prize jong ki kynthei na ka bynta ki tournament jong ki kynthei bad ha kane ka por ngi khot ïa i rangbah dong jong ka dong Dingrai ba in sngewbha ban pynai lem na ka bynta ka prize jong ki samla kynthei ki jong ngi. Bad ngin khot shuwa ïa ka second prize ha kaba ka dong Dingrai ka la ïoh ban bat ïa ka prize kaba ar lane ka runners up. Sngewbha captain na ka dong Dingrai, na ka dong Center, sngewbha ban wan ban shim na ka bynta kane ka prize ka jong phi. Ngi khot ïa captain na ka dong Center ban shim. Te ka dong Center ka dei ka runners up na ka liang jong ki kynthei. Sngewbha ban ai ka jingthap kti. Te ha kane ka por ngi khot syndon ïa ka dong Sohbah, ïa captain jong ka dong Sohbah ban wan shim ïa ka prize na ka bynta ki namtam lane lahduh jong kane ka Antar Dong ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por nga khot sngewbha ïa i rangbah shnong i jong ngi ba in pynai lem na ka bynta kane ka prize kaba nyngkong na ka bynta ki kynthei. Sngewbha ki nongsngewbha ban ai ka jingthap kti. Hip, hip! Hap, hap! Mane bajop! Te ngi ai khublei na ka bynta i Rangbah Shnong iba la pynsam ïa itu ka prize na ka bynta ka category jong ki kynthei. Bad mynta ngin sam syndon ïa ka prize jong ki shynrang ha kaba ngin ai ïa kaba saw shuwa. Te hangne ngi khot sngewbha ïa i Rangbah Shnong jong ka dong, Rangbah Dong jong ka dong Khlieh Imwang ba in sngewbha ban wan ban pynsam ïa na ka bynta kane ka prize. Bad ha kajuh ka por ruh dei ka dong Khlieh Imwang kaba la ïoh ban rah ïa kane ka thong. Ka kyrdan kaba saw, sngewbha kapten jong ka Khlieh Imwang sngewbha ban wan ban shim ïa kane ka prize. Te ka jingthap kti na ka bynta ka dong Khlieh Imwang, ma kum ka jingai mynsiem. Namar dei ma ki kiwei ka dong kaba la poi shaduh sha ka semi final ban rung sha ka knockout stage, bad i sniewbok pat de ki khlem lah ban poi sha ka final. Bad ha kane ka por ngi ai ka jingkhublei na ka bynta Rangbah Dong jong ka dong Khlieh Imwang. Bad ha kajuh ka por ngi khot ïa i president i barim i jong ngi, i Babu Provinus Mukhim, ban pynsam na ka bynta ka third prize jong ngi, ha kaba ka dong Kyllang Combined Tyngan ka la ïoh ban rah ïa katei ka thong. Te sngewbha ki kapten na katei ki team sngewbha ban wan shim ïa ka prize. Bad ngi khot sngewbha ïa i president i barim i jong ngi jong ka sport club, i Babu Provinus Mukhim, ba in wan ban ai na ka bynta kane ka prize. Te ngi ai ka jingthap kti na ka liang jong i Rangbah Dong jong ka dong Kyllang, i la wan ban shim na ka bynta ka prize, na third prize na ka bynta ka dong Kyllang Combined bad ka dong Tyngan. Te ngi ai khublei na ka bynta i Babu Provinus Mukhim iba la pynsam na ka bynta katu ka third prize jong ka category jong ki shynrang. Te mynta ha kane ka por ngi khot sngewbha ïa i General Secretary jong ka shnong ka jong ngi ba in pynsam ïa ka prize na ka bynta i ba wan ba ar ha ka category jong ki shynrang. Bad hangne la ïoh ban rah, la ïoh ban bat da ka dong Tynrai. Te kapten na ka dong Tynrai sngewbha ban wan ban shim. Bad ngi khot sngewbha ïa i secretary shnong ka jong ngi ba in pynsam lem na ka bynta kane ka prize ka jong ngi. Te ngin ai ka jingthap kti na ka bynta ka dong Tynrai kaba la poi sha ka final. Myn ha ka tournament kaba la dep ruh la poi sha ka final, hynrei sniewbok mynta sien ruh la poi sha ka final, i la khlem lah pat ban poi sha ka nam jong ka jingjop. Te mynta kumne hi shi syndon ngi khot ïa i chief guest i jong ngi ba in pynsam na ka bynta ka first prize jong ki shynrang bad ha kaba ka dong Sohbah ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong mynta u snem. Te ha ka shi syndon nga khot ïa i kapten jong ka dong Sohbah ba kan wan ban shim na ka bynta kane ka prize ka jong phi. Te ngi ai khublei na ka bynta i chief guest i jong ngi iba la pynsam na ka bynta ka prize ka jong ngi. Te ngi kyrpad na ka bynta kine ki lai tylli ki team ba kin ïeng lang biang hangto shisien bad ki ryngkat ki trophy ki jong phi. Ba ngin ïoh ban shondur biang bad kine ki trophy, sngewbha wat nym pat ïa pra, namar ngin shondur biang bad kine ki trophy ha baroh lai tylli ki team.